Hyperlock kuble shubun ngapediang sung bahayu pi hakane ka channel jonga minta kasngi ngawan ra syapi kawe ka jintuk kana syapang jong kawe ka thesamla ka bakerteng ka Sofia ka basngo tenat bahaban chondur bat ban edit peni tenat yaki dur jongka Henry ladon ka ka baja ka basngo trem bahaya kane ka thesamla bat ka kerteng jong kane ka film kade transfigure tongan ya sngap ya kane ka kana nabas dang jong kane ka kana niyo iya kawe ka thesamla ka Sofia ka badang edit pin itanat bahaya kidur jongka haka laptop jongka kane ka thesamla kam sngo tenat baune uthabasen undon ha kedur khmat jongka kumta ban pen bhabriu yalade kale edit ban penja ya une uthabasen bat ha kaju kapor bakale ya kane kensan ha kaju kapor kayo sngo ya ka jingpang ha kedur khmat jongka ha ka jaka ba udon une uthabasen bat ha ba ka pe yalade ha kayet kadap tang da ka jinglengo ba une uthabasen jongka ula ja shisha na kedur khmat jongka ka ba sngo shar khai bha kane ka thesamla ka perkhat le se kadon ha ka jingpo sneu Henry kane kamde ke jingpo sneu bat kane ka thesamla ru ka tip bahaya kata bakane kamde ke jingpo sneu Henry kade ka baja shisha kumne ka la banlong wat la ka taru kane ka thesamla ha ka jaka bakan sngu shapting ya kane ka sngu kemen panban kala ku ashushu ban pen babru yalade namar ban pen babru yalade ki ha bandale surgery Henry makapat kamdan kam kita shu edit page lalong kumta ka kuwa shushu ban pen babru yalade kumta kala pe yalade hakayen bat kadang yui shushu ya ka jingduna jongka kumta kala edit ban penrit ya sengka jongka bat kane kala jashi sharu ba sengka jongka ula nang rit shushu ka bala pen sung kumen bahaya kane ka thesamla kala nang edit pen babru shushu ya kadur kemat jongka bat kane kalong ru ha ka jing shisha ban yui ya la ka jongka jing babru kala pet yalade hakayen kala sngo kemen bah ba menta kala babru shushu Henry hapdeng jongkane kensan ka yoi baki mat yong jongki khmat jongka kelas dang ja kendiat kabala pen sngo shapting ya kane ka thesamla bat haba ka pe ya ka laptop jongka kane ka laptop kaya i dalade kalong kumba don manor mano bakta ya kane ka laptop kabor ka balong palat ban ya kabor brio kane ka thesamla ka persyang ban pensange ya kane Henry kamla ban le kumta kane ka laptop kaya i dalade kabala penja ya kimat yong khmat bat ka shentur jongka kabala ja shisha ru ya ka ha ka jong so shifting kala pelip kensan ya ka laptop jongka bat haba kala pelip ya ka laptop jongka kensan ki baro kila long bahabiang kala long kumju kumba ka julong kabala pensung kemen bahaya kane ka thesamla haba ka peyala de ha kayen bat kane ka balaja kala pen temang mensim bahaya kane ka thesamla kabala penlong ya ka pen sngo shifting ban pli biang ya kane ka laptop jongka Henry hak jengkwa jongka ban pendi kena ba kadang long kumju ne kam long shu kala pli biang ya kane ka laptop jongka tang ba hak kane kasin omdon ka ka bapla kabala pensuk mensim ya kane ka thesamla haba ka yu ya kane kumta da ka jengkemen kala pelip ya kane ka laptop jongka Henry hak kane ka por kala kendit hak jongso shapting haba ka yu naka screen jongka laptop jongka badon manor mano bayang Shadin jongka haba ka paidin ban pet kam yo ru kabala pen sngo shapting ya kane ka thesamla kala sngo shapting ru ban shong marwe ya kane ka kamera kumta kala shemu shabi kali jongka bat kala mi shabar hakawe kaliang kane ka bork suj ka badan hangne kala pli ya kane ka laptop jongka bat kane ka bork suj kala edit biang ya ka dur jong kane ka thesamla ha kane ka sen kane ka bork suj kala rilanya ya ka dur jong kane ka thesamla ka badang ye lenti harangkat ka jengkemen haswa bakan syong haka kali jongka hakane ka por kane ka bork suj kala edit penja ya ka kli jong kane ka thesamla ka balaja shisharu baka kli jong kane ka thesamla kalaja kalong kumba ladon baot pendukut ya urendang jongka bat kasnam kala tutna urendang jongka kane ka thesamla kala yap ka jingbom hun jong kane ka thesamla yala ka jong gar kumlong ha ka jengku ajongka ban pen bhabriu shushu yalade ha ka bakot kala poi sya ka jingyap bat kane ka khana ka kutang kumne kuble shubuni paper log be ni sekendo biang ha ka we par ka video bye take care